district man gi kentoi ki dong ki than jong snong ka thau ni la her ban pen suthu pai ba ban jiet ye ki nong yalam sha ka dor ba thau an ka ba ar phau ar phulai hagani ka kenti ban yo ye kata jing sin shar hok ke jing sin shar ka bokhot te Ranu penslam syo an poi be ka pham ba halor ka nong rem ayu ba ka seng HITO kami Syamadan ban pensai ba ban jiet kita ginong nyelam hagani kasumai arpo lai kipat ba lingba kilat social media lingba ki kot khobor bat hagajing duna kata ka perkhat ka perdan kila bu jingkeli ba ka hito imat kala long ka seng politik to tip syai ba ka HITO la seng hak ka nongrim ka pressure group komot ki political leaders ki seng bahalang pat ki dei ki social leaders ni ka hito ngim dei ki seng bahalang nrei ni dei kita ki seng penborlang lani kita ki pressure group kata kadai ka nongrim ba pinsutho bangi di ki political leaders ki social leaders nya sai no nado menta kasni namar ba ka khat kabri nyo kret hi kamdei barang sakdum kata ka phang ka bangakwa ban pensai ta shwa ban wan shaniru la don ka tu ka ningot kiriu ki bala kentho ki ba kersan ya kane ka national party kata ka NPP ki bala ong ki ban let sa kata ka jingyalang ka ban pelong sapo penorsla hapo katu kayo kinban kiban wan hangni kindai tang ikso katno mismok thang bagi parado parasnam hi tang na benta itu isamoy ibatang lai benai lani stang katu kani stayo hato ngan bu jingkeli pai ba phidi ikso se ibawan snga bhangne kata amdi bakan thau ge hito endrei kadai kasur kabami na gitu kinong kersan ratba jong ka NPP tang na kabenta kabakin yo kwan mentoy shimet ki hunru ban benyi ki pardo parasnam ndrei ki kletpat bandalayap kindalayap nang ne nasla berthai pat kedang hap don kambat ye ki nong song snong jong kani hi ka than ban le tep ye ki dengan skun kentu ye ki bat ngabur ke jing maham ye ki nang ne sekmat kenma wat nang pharia ya gajat bendriu yo pi ha ban ye teng kho bat ki khon khawat jong ka HITO baleng idan kam ya kita ginong yalam sa ka samoy arpo lai banjiet ikinong yalam sa ka dorbar thogan ka beneng kong idan kam de gibreu ki balanang bala start ki banang ban petngor ya ki laway ani kata ki pateng ki banwan ka beneng kong ngan pet ngan kren ngan pensaya pi halor kata ka join kedar nadu ki IAS, IPS bat ginu ki bayadei bat ka civil service hadu mentapat ba nakapor kendala don ke jingi ki hapo bordar kendala don ke jingi tenju bor lada dei ban yes hakapor badan ke jingi siat bakasiat nakaliang bordar lingba asam ru nishat kentho ing pardo parasnam ki badan hak tu uniform da kabangi ong ba ki pulit Meghalaya kilong ki bating ki bom shlur ki bom nut ki banut tang hapo sekretariat balai kilong kumto namar ba hangni hajla jungi ngim phat don an ndrei don tang ginong penhe hapo assembly to di ba yesai ban jinla don kata kaan bangin jinla don kata ka special kedar ani kata ka separate kedar kabadai tangjong ka Meghalaya kabong kadhup shu bat ka Assam te himut uniu khasi jungiu ting hadu kan no layo le bat suloi layo le bat uniform lada usarkar Assam munai shukuli himut kita gi jongi kimnot ban ai arkuli to ban yasai bat ban pha de kita kinong yalam ken wat num pha de kinong pen hang sai hapo darbar thawan jong ka Meghalaya Legislative Assembly ba kani
kejuan kedar kepencam kenap ya gini kihmen ki para ki jompi ki jongi ki balak bur kan ni ke sarkar jela me khalia shabordar ndre ki long ki plitam ki lam kenya bandala jaya yaki ni ki ba ni nang tang ban momati bat banbu lamayong bat ngindala le kum taru kin sami kita ki minister ki baong bagi ejet benriu bagi seng balang kinang tang bandra lamayong ndre gemtip bagi bagi yaki bat anda lagi yaki ni dawai ka hakro ki ong ba ki seng balang ki dei ki bomdon kam don jam ki bawan tuklar nakapor si kapor sudan bok bakadang mi perthai ka hito ka bandang not ban kren persya ya kaning sarkar ksut ka baong bet mar khmat yo menteri rang ba lada me ong yiki khon samla la ne ma ong ye ke hito bakadei ka jobless ni ban pha yo hakot khubor da ka baong lada ngi dei kita ki jobless mamele me dei u jobless ni leng ong ye ki mamesia me dei u careless u useless but uba hopeless ka bamot mame medan hang tu du jingkramen ki khon samla ka bri nyo trap mede uba khaler ubam ler hakano ka bentaru kani ya kita ikon hon sang balang kiban mi ban keren persya hadian ke election ni ngimsgo mentoy syo lada kipat ba jong ka thong gadam ka than penorsla kin bakala ban kin ngop yang hagani ke sarkar ksut ka ban IFP data isan spa siazar tengka tang na kabenta jing khwan mentoy simet hendrei pin klet pat yiki do isnam lajong kata tangi dalele ru nyimpedian tade hakalak halor kata kanong rem kahito hi kayeng ramba hagane ka ganti kalaban long kasngi kelane kabakadu baka hito kan yeng rensan lada pibakla banjit yaki nong yalam haga arpulai hendrei lada pistat banjit ya kita ginong yalam kahito kan yai don rengkat bat pi bat kebrih nyo trap hi unjuk ta menteri ubasat melian baha bandong ye ubasal menakani kapor ka khlam da pidang kan mau tara yutu ubaong hakapor khlam ba khelet bam deki jhor wat lau tip sha ye ke jinge yaki jinge upat ba boki ulat tip boki hatu kapor kemla bandek tere kataru hak kiu kum tu riu klem rai udang ong te let bam daga jhor halada klem bisa nang nongin thit khau nang nongin thit jhor te nang tangan pengkan mau ngadang tho hi men ne pat ngasngu ya hapat ya gajing ong jong u ba kidon kita ki politician ki ba penbit man gasan snem bat ki pat baru ki ngop man gasan snem haya katu ngakubur bedai bun mentang lai sisa ki pat ba pilai am kumno ki bit ladang idawa ya ko hok ya kitu ginong sya kawang tiang gas kinong hikai ki bathya surok ki bala penstat pentip yangi te hakatu pat ngakersan radba youtube rio besong asketret ugadai menteri usembut menteri ubaong ba kipat ba kisah penbit sansnem hagito ki politician bat ki ngobru sansnem ngai kuble yu kelak dei kelak wan urlong sisa ba kipat ba brin nyo trap ki dei sisa ki bangok bat ki babi man ga sansnem kata pilai ke jing sakhi hakato ka scrutiny ba kumno ki mi kum kita ki rio ki bom tip ya kai ka ran kareng jong kayap ka im jong upat ba ngaru ngasngo tersan ka jabieng lani yang ngasngo tersan kita kithet jabieng haba ngayoi ya ka jingsap pengop jong pi ha kito kilai sansnem bat ngasngo domru ba pingop man la ka sansnem kata ka kerwo
ngan penpai kala syautu menteri balak kerenteng habang apet jaga jinglong jingman jong gari baka jat benriu ngakam sngo ban mi snyo namar ka jing bitar badi i ya pi ka jat benriu nyo trap pi bit hakan de san snem tepat ba itu kide ki kentien ke banga hapan siat parsi YouTube beriau bala keren lani bau de tau clown jong ka beri nyo trap bat tharai nakapor si kapor pilai i kum no pensit bat ni kum ki khon jong ka jat benriu ni sngodom dang men hakani pi iyam bau kop da ka ba keren bat imat kum ba thau ya ki kun hon ba pher ya kita tiba mi na benta ka riba ka jat benriu uang kum no ya ki no ya kilat pathai kupor uang kum ni ba umdan high level umdan kata kajing khayi tu yutau duyong lingba surot hana phindala tho kubor da verify yang khondap senrang ga hitos tengmiet nelami kita ki high level ba perstun jak kan tayo kata kalong kamdei bangi penhe nrei kadai kajing keren hi dong tu menteri bogong ba kamdan ka high level tenrei kabai phalapat ba men hakani lingba kilat pathai khubor mi sowei perlok jongki hi bayadan ha to ka group jongki ke NPP buang ka high level ka sam scheme ka high level ka sam scheme henrei utu high level tepat ba kajing sam scheme kamdei naka high level lani kamdei naka party jong NPP ndei kadai ka pisa jong upai ba balai nganut ban keren gupta balai bagi ong ba kadai ka pisa upai ba to ya sai ba na do menta kasngi lada pithiet de ka mulu pithiet ka sini pithiet ka janthong lani pithiet ka no kamar khamtam phi le ki nong rep sani ki ba song yo phi dei ban tep ba phila dep siu ya kata ka khajna sa ka sarkar haba phila dep siu ya ka khajna kamram jong sarkar pat kadai ban ai phi kilentik sengkeng ki babiang kalenti ban ya na kita ki kulai lada phi pam phi sitom phi dei ban yo ya kita ki hospital ki babiang ya kita ki jing sumar ki babiang ki dawai ki dasen ru ki babiang lada ki khon samla jong phi kala he kala nan kala start ki dei ban yo ya kata ka school ka college ka university ka babiang wat nomong badai ka sarkar baai nrei kadai ka pisa ka jong phi upat ba ngim yalam baklai phi lada phisno ba ka hito ka yalam bakla ka prathai menta kala nang kala stan subha file ka RTI pin salap ba katno system phi bu lani puchem kumni ken ba ka sarkar kadai ka bang phi bu benda haki ke phi bu sha ya kata ka fixed deposit phi bu ka teu ka bisa benda phila damkam ka tu ka bisa ka phai biang sha phi tenrei ka jingyalam bakla bat kinoi kinong lilam sha phi ki pat ba ki ong ba ki ai ba ki tenrei kim tip ba ki dehitan ki kinong bala ki jongi dakan ma ho pat ba kita bagi pha sha tai namar bakaan kamsha yang bagi nyalat brum bram kumbayalat untuk kasih sutuni takadaw nila jet ki pa pagkarpanggen bakin let bakin yasat na kabenta kadaw ba kadawsan kajonga kajumpi bat na kabenta kapateng de halor kata kanong rem bangi pha yaki te henre la ding ngite pat ba kinumnang ban ang sa suntor satay sa po assembly te hatu kapor jing sang nila de ban pha na lagi thlom nani do marat de ngi pha do marat le se yu nang tang ban wian de halor to kanong rem bangaong banga tersan ka jabiem ngasung ban mi snyo nakajing bitar banga ni i pagpalba kingop man san snap